Kyrteng jong nga dei i Ïaidonbok, na ka shnong Nongriang Mawkhar, Lailingdoh area, Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Halor kane ka phang, ka jingai jait kpa ki katto katne ngut ki khun u Hynñiewtrep, ka pyntroiñ ïa ka jaitbynriew. Katkum ka jingsngew, ka jingsngewthuh, ka jingmut, jingpyrkhat kaba nga don, ka dei kaba wan nyngkong dei ka dustur. Ka dustur Khasi jong ngi ka dei ka dustur kaba kyrpang shisha. Ym ju lap ha satlak ka pyrthei kaba shim bad ai jait ïa ka jong ka kmie. Ngi dei ban sngewnguh bad sngewsarong ha kaba ki longshuwa manshuwa ki la buh bad la ai la shim ïa kane ka bynta. Bad ka jingsngewnguh ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi u bynriew Khasi da kaba ai kane ka lyngkor kaba bha. Hooid shisha, ki longshuwa manshuwa ha ki por jong ki, ha satlak ka pyrthei kim ju ñiew kor bad kheiñ kor ïa ka jinglong kynthei jong ka kmie. Hynrei ki longshuwa manshuwa jong ngi ki shim kum ka jingpynpaw ka burom ka akor babha jong ki, ka burom jong ki da kaba ki shim ka jait ïa ka kmie bad ai ïa ka jait jong ka kmie ban nang roi ka jait bad ka bynriew. Balei pat ha ki sngi jong ngi mynta ki katto katne ngut ki khun u Hynñiewtrep ki klet noh ïa ka jait lade, ïa ka bynriew lade da kaba ki shim bad ai jait noh jong u kpa ba dei na ka jait bynriew jong kiwei. Kane ka long kaei kaei kaba pynklet noh ïa ka tynrai lade, ka jait lade kaba ki longshuwa manshuwa ki la buh. Bad ki khun ki ksiew ki pateng bynriew ki ban sa wan jong ngi kin sa sngewsih, kin sa sngewsih bad babe haba ki shem ha kaba ki leh research ïa ka dustur jong ngi. Ka daw lehse ha kiba bun ngim lah ban ong batai stad haba ha ka jingim briew ki long. Na ka bynta ka jingmyntoi ïa ka jingim briew bad ka ïing ka sem, ki ban sa lehse ki hap ban shim noh ïa ka jait jong u kpa katkum ka jingsngewthuh jingmut ha ka jingim briew. Hato ka pyntroiñ shisha kane ka jait haba ki shim ka jait jong u kpa? Ha ka jingshisha ka pyntroiñ ïa ka jait bynriew. Namar ka kmie ka dei ka jait bynriew u Hynñiewtrep hi, ki khun ksiew ruh ki dang long hi ki Khasi. Hynrei ka troiñ noh hi ka jait ka akor ka burom jong lade. Kin long noh ki shiteng jait kumba ïa ong ha u Nongsailam. Ka lyngkor u Hynñiewtrep ba pura ka troiñ noh shisien ba la shim ïa ka jait jong u kpa, bym dei na ka jait bynriew Khasi. Halor kane ka phang ka jingai jait kpa ki katto katne ngut ki khun u Hynñiewtrep ka pyntroiñ ïa ka jait bynriew. Kum ka jingsngew ha ka pyrkhat pyrdan kaba nga don, ngam sngew lah ong ba ka pyntroiñ ne kam pyntroiñ, namar ka shu long pher noh ka jinglong jingman jong ngi kiba shim ïa ka jait jong ka kmie na kito kiba shim ïa ka jait jong u kpa, bym dei na ka jait u bynriew Khasi. Na ka bynta kito katne ngut ki khun u Hynñiewtrep ki ai ïa ka jait jong u kpa, ki long pher noh ka jinglong jingman, ka akor ka burom. Ki kiew ki ïaid ha ka pyrkhat pyrdan, ha ka stad ka shemphang, ym kum u Khasi. Ha ka jingshisha ki nang kiew nang ïaid ha ka stad ka pyrkhat pyrdan kum u Khasi pura, hynrei ki nang kiew noh bad ki long pher noh kum u para Hynñiewtrep. Ki long pher noh, ym shuh kum u para Khasi, u khun khara Hynñiewtrep ba pura. Khublei. Khublei shibun.